ka lok ruh ka don la ka jong ka jingtrei. Baroh shi sngi ki la don la ka jong ka jingtrei. Ha ka janmiet haba ki la wan sha ïing, ym don shuh ka jingshaniah. U lok u la peit ïa la ka jong ka lok da kawei pat ka rukom. Tharai sniew ïa ka. Bad ka lok ruh ka rat ka don kata ka jingtharai sniew ïa la u jong u lok. Ym don shuh ka jingshaniah ha ka jingïadei shikurim, ha ka jingïaieit ka jong ki. Kane ka long kawei ka daw kaba lah ban pynlong ïa ki shikurim ban ïa pynlait tnga, ban ïa pynlait san shyieng. Bad ka lah ban long ruh ka daw ba ki shikurim lane ki shitnga kim don kata ka jingaiti tylli tylan ïa lade. Kam don kata ka jingaiti tylli tylan ïa lade. Haba phi shim ïa ka sakramen jong ka jingïakyntiew kurim ha ka sngi ïathoh, phi kular ha khmat U Blei, phi kular ha khmat kaba, ha khmat ki paid ki jong U Blei, ha ka duwan ka dupat phi la kular ba phin aiti lut ïa lade, ïa lade tylli tylan. Lada ha ka jingsngewsih, lada ha ka jingsngewkmen, lane ha ka jingsngewbha, ha kano kano ka bynta ne ha kano kano ka khep ba ma nga ngan aiti lut ïa lade ha u ne ha ka. Kane ka dei ka kular kaba phi la kular ha ka sngi kaba phi shim ïa ka sakramen. Hynrei hadien shisnem ne hadien ar snem, kato ka jingaiti jong phi ka la jah noh. U lok um shym lah ban aiti lut ïa lade ha ka lok, bad ka lok ruh kumjuh kam lah ban aiti lut ïa lade ha u lok. Kane ka dei kawei pat ka daw kaba ngi lap hapoh ka ri ka jong ngi, bad kumjuh ruh ha ka ri Khasi ka jong ngi, ba ka don kata ka jingpynlait san shyieng. Nangta pat, namar ba ym don ka jingïohsngewthuh markylliang. Haba ngi im ha kajuh ka ïing ka sem, khlem pep kan sa don ka jingïamai, kan sa don ka jingïania, kan sa don ka jingkynad hapdeng shi lok. Kan sa don beit khlem pep, ngim lah ban lait na kane. Hynrei haba ngi don kum kane ka jingïakynad ne ka jingïania shi lok ne hapoh ïing sem, kato ka nang hap shuh shuh ban pynskhem ïa ka jingïaieit ka jong phi, ïa ka jingïaiti ka jong phi, ïa ka jingshaniah jong phi iwei pa iwei. Hynrei kato ka jingïamai, kato ka jingïania, ka jingïakynad ka pynlong ïa ki shikurim ban don hapdeng ka jingbym ïohsngew jingmut markylliang. Kane ruh ka lah ban wanrah ka jingbym sngewthuh jingmut, ka lah ban pynlong ïa ki shitnga ban ïa pynlait ne ban ïa jngai noh markylliang. Bad ngi lah ruh ban ïohi, ngi ïohi ha ka imlang ka sahlang jong ngi mynta ba balei ki longïing longsem jong ngi ki paid ki para, balei ki shikurim ki ïa pynlait noh, ka dei ba uwei ha uwei ki kwah ban synshar. Ka jingong ha lade, ka jinglong ba nga kham heh, nga kham khraw, nga kham heh ka kamai. Ngi ïohi bha ïa kane ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, hapoh ka ri Khasi ka jong ngi. Nga ngam kynnoh ne ïa ki longkmie ne ngam ong ïa u longkpa ba u long kumta, hynrei ha baroh arngut, ha baroh ki liang ngi ïohi ba don kane. Ma nga uba pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem. Ma pha ne ma me, me dei ban sngap ïa nga, me dei ban kohnguh ïa nga, me dei ban leh ïa kaei kaba nga ong. Kane ngi ïohi hapoh ka ri Khasi ka jong ngi. Kane ngi ïohi ha ka jylla ka jong ngi. Kane ka long kawei kaba pynlong ïa ki longïing longsem jong ngi kiba pynpaid kiba pynpra. Ka ïalam ïa ki arngut ban ïa pynlait san shyieng. Nangta pat ngi ïohi ba ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ha ka ri Khasi jong ngi mynta, ba ngi shah teh mraw ha bun ki jingsniew, ha bun ki jingsniew. Ka jingshah teh mraw jong u shynrang ne jong ka kynthei ha ki jingsniew ka pynlong ïa ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi ban paid ban pra, ban ïa pynlait san shyieng. Namar nga, nga kwah ban pynhun ïa ka jingkwah jong ka jingim jong nga. Nga kwah ban pynhun ïa ka jingsniew kaba nga don ha ka jingim ka jong nga. Nga kwah ban pynurlong ïa ka jingkwah brai jong ka doh ka jong nga. Haba nga shah teh mraw ha ka jingsniew ne ha u mynsiem bymman, khlem pep suki pa suki kan sa wanrah ïa ka jingïapaid ïapra hapdeng u lok bad ka lok. Ko hynmen ko para, Ha kane ka sngi, haba ngi puson shaphang ka jingïapynlait tnga, lane ka sakramen jong ka jingïakyntiew kurim, ka shongkha ka shongman, U Blei u khot ïa phi ki long kpa, ïa phi ki long kmie, ïa baroh ki longïing jong ngi ban puson bha ha ka jingïadei jong phi, ha ka jingïaieit jong phi markylliang, ha kata ka jingïalong jong phi tang kawei, ym arngut. Ym u kpa ka kmie ki khun la ka jong, hynrei ngi ïalong kawei. Bad kumjuh ruh kata ka jingkloi jong phi ban aiti lut, ban aiti tylli tylan ïa lade na ka bynta ka jingbha jong kiwei. Ba ma nga ngan kloi ban sngap, ban shahshkor, ban sngewthuh, bad ban pdiang ïa ka jingduna ki jong ki. Ngi ngim dei ban peit, ngi ngim dei ban ñiew ïa ki jingduna jong kiwei. Ngi ngim dei ban ñiew ïa kita ki jingbakla jong kiwei. Hynrei ngi dei ban pdiang ïa ki kat kaba ki long. Lada ngim lah ban pdiang ïa ki kat kaba ki long, khlem pep kan sa don ka jingïapait ka jingïapra. Kane kaba U Blei um kwah na ki longïing longsem jong ngi, khamtam eh ïa ngi ki Khristan Katholik. Kynmaw, ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïadei jong phi shi lok, phi dei ban kynmaw ïa kato ka sngi kaba phi la shim ïa ka sakramen. Kaba phi la shim ïa ka sakramen. Lada ma phi man ka sngi phi kynmaw ïa kato ka sngi ïathoh jong phi, khlem pep ka ïing ka sem jong phi kan sa neh, kan sa long kaba khuid, kan sa long kata kaba sohti, kan sa long kata ka ïing ka sem kaba dap da ka jingïeit, ka long kata ka ïing ka sem kaba dap da ka jingïaburom markylliang, kata ka jingaiti markylliang. Ngi hap ban pynkynmaw, bad phi hap ban pynkynmaw ïa lade, ko hynmen ko para, ïa kato ka sngi kaba phi shim ïa ka sakramen jong ka jingkyntiew kurim. Ka kular kaba phi la khlei ha khmat ka duwan ka dupat, ha khmat U Blei, ha khmat ka balang, ha khmat ki baieit sem. Wat la da long ha kano kano ka rukom ne ha kano kano ka khep, ma nga ngan long u jong phi bad phi phin long u jong nga. Ngan pdiang ïa phi katba phi long. Ngan pdiang ïa phi kat kaba phi don ha ka jingim. Lada ngi pynkynmaw ïa kane ka jubab kaba phi la khlei ha khmat ka duwan, khlem pep baroh kine ki jingjia hapoh ka balang jong ngi, khamtam eh ha ka shongkha ka shongman, kan ym wan jia. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi haba ngi puson shaphang ka shongkha ka shongman, khamtam eh ka jingïapynlait san shyieng, to ngin aiti la ïa ki longïing longsem jong ngi baroh ha U Jisu. U Blei uba la seng ïa ka sakramen naduh ba sdang ka pyrthei, naduh ba sdang ka jingim jong ki briew, bad kumjuh ruh U Jisu uba la ai ïa ngi ïa kane ka sakramen hapoh ka balang, bad ma ngi ki briew kiba la shim ïa kane ka sakramen, bad ma phi ki longïing ki longsem, ma phi ki longkmie ki longkpa kiba la kular ïa lade ha khmat ka balang ïa kane ka sakramen, ba ngi lah ban ri kyndong ïa ka. Ba lada ngi ri kyndong ïa kane ka sakramen kaba U Blei u la ai, khlem pep kine ki jingïapait ki jingïapra, kine ki jingïapynlait san shyieng hapoh ka ïing ka sem jong ngi kan ym wan jia. Te ngi duwai kyrpang eh ha kane ka sngi ba U Blei Trai Kynrad un kyrshan ïa ngi, un ai bor ïa ngi, khamtam eh ngi duwai na ka bynta kito ki longïing longsem kiba la pait kiba la pra, kiba la don hapdeng ka jingïapynlait tnga, ka jingïapynlait lok, ka jingïasah noh markylliang. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un ktah ïa ka dohnud ka jong ki, un ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, ïa ka mynsiem ka jong ki, ba kin don biang kata ka jingïamap, ba kin don biang kata ka jingsuk jingmut, ka jingïalong kawei sa shisien. Ngi aiti ïa ki longïing ki longsem jong ngi ha satlak ka pyrthei, khamtam eh ki longïing ki longsem ki jong ngi hapoh ka Balang Khristan Katholik jong ngi ha ka Ri Khasi jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen. To ngin ïeng, ngin phla la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bym Da ki dohnud, da ki kti jong U Lyngdoh, lem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang ha na khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad